Hadin baka Punjab National Bank kala penmi ya ka advertisement thungkam jong ka post local bank officer LBO klam da penmi ya ka ST kala penlong ya ka Newtrap Integrated Territorial Organization hito ha ka je lamba don bok khar president ban lek ya kandu yu branch manager jong ka tega bank kapodon hakandai lat ban yakren halo kani kaman habakren si lap thai kubor ba don bok ulong baka bekan si post kadon prateli bat haba pet bnia ka SC kadon kawai OBC kadon R bat ka on reserve kadon san kat ba ka ST pat kaja bat kumta uladawa no branch manager ka tega bank baude ban penben no mardor ya ka dombar ka bakhalai bat ka dei ban mi hakakota ST nolor ka ta ulong man ka liang branch manager ula kular ban simkhia halor kani ka kam Hadin bangi yoki ketika advertisement ke bakot ya kata ke post yang ke local bank officer ke habangi lai i kene kilas snippet ba ka vacancy post ka dan pra tenre dingila pe bine ke SC ka dan kawai ke ST ka ja ko BC ka dan hat bat ka UR ka dan san te ngi songkya ba de ba ka ja kata ka jong ST tengi lawan i kendo ba branch manager ba pe ya kene bang ba simkya ya kene ba hadin la ya kan baha tu orang ba unsa simkya kene unsa mentah hi unsa pha syapo ko hati kan keren kene ka kam kene kan lese kan deka banungkong bagan timi kini ki state vacancy post habai ye bakka bank officer ba tharai yone se bon ki ban so ong ba balengi wan mo kami khang bangin ya sai haba ong local bank officer ka bomot ki kumo pau sai ne hab long mandatory habai ye bakka language proficiency ka bomot ki de ban tep ye ka kan tian khase garo kat kumbala patha nang ne te kajung object pat kajongi ba uja OST mi no SC hatu tau SC OBC ba hangtu UR tau bomde uja bedre ula mo ban kan tak ka dialect kajungi kata kantian khasi kan dia kata kantian garo halor kan ni ka nakaleng jungi don objection ba ki de ban baik kan ka serial ka bakhala baka de ka de ban mi hakata ka kota jongga ST wat kata don kata ka rostar kan ni kan tai sisin hibla om provincial language mandatory ka bomot kembala mention tu kasih karo tek spesifik tangai ki tengi encourage ru iki parado prasnam bagi dei ban shim benta ya kane ban pendap ya kane ka application ki bala don je kata ka ban bat kata ka kerdan jongka local bank officer hang nomor hang ne la keren sai ba bom tip hi ya ka kantian ka thli ka dialect jongka kasih ba karo kumut kinomio tengi encourage bat ni I'm sen ba mish mat pendap ya kane ba nakalian ka jongi ngin thok pun ngin pendap ski atau kan ni jing thok khnang ba shaban put kan ka online registration bahkan yo pa bagi kon samla jungir kan yo ita kam ka campur ke kadon ni ya hapoka central reservation ya kata ka ban pendu ni unta ki kala banai daw kadon kata ka rostar kan kata henry ingis thok henry haba kila mention pat ya kata ka mandatory language la ne ke pintir la jong hang tu ke ni la yo banu dong ki ba haba pidan kan ni boleh pendu ya ka ST te kadang la ka jong wat ha state kota kadang la ka jong hi kata ka rostar saya kira kadang ni te ki kala pun saya pat ki kin sale hi ko kan pat nga kermen scam hi ba kin sa shim kya ba ka benefit hi kan de ya ka jat rio beri nyotra pat ka papa untuk pat ki garohi Habatien pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya